Ai khublei ïa phi sa shisien, ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Kane ka dei ka khubor shaphang ka jingïohi ka bneng. Ha ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 4, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar ka ong: Hadien kine kiei kiei ruh, te nga la ïohi ïa ka bneng ba ka la plie wang. Hadien kine kiei kiei ruh, nga la ïohi ba ka bneng ka la plie wang. Ïohi ka jingkhang kaba la plie ha bneng. Une u Ïoannis katba dang don ha kane ka dewlynnong ha Patmos, ïa kaba la shah pynryngkang par ïa u, u la don kata ka jingïashem kaba kyrpang bad U Jisu Khrist uba U Trai. Bad u ong hadien kine kiei kiei, hadien ba la ai ïa ki shithi sha ki hynñiew tylli ki balang ha ki khubor bapher bapher, mynta pat u ong hadien kine kiei kiei nga la ïohi ba ka bneng ka la plie wang. Nga ïohi kata ka jingkhang kaba la plie. U khmied shatei sha bneng bad u ïohi ba kata ka bneng ka la plie wang, ka don ka jingkhang. Bad u ong ba nga la ïohsngew ïa ka sur kaba khum mynshuwa. Une U Blei jong nga bad jong phi uba ngi mane, u kren bad u ïai kren bad u ïai kren ïa ka sur. U ong nga la ïohsngew ïa ka sur kaba mynshuwa, kata ka ktien jingsawa ka jong U Blei na bneng. Bad mynta nga ïohsngew biang. Ngi sngewkmen ba ngi shakri ïa une U Blei jong ngi, u bym ju sangeh, u bym ju thait, u bym ju luid, bad u ïai bteng ban kren. Bad u kren ruh ha u Ïoannis da ka jingpynpaw. Bad u ong nga la ïohi biang ïa ka bneng, nga la ïohsngew biang ïa kajuh ka sur. Kum ka jingsawa ki turoi kiba bun, namar kiba bun ki angel, ki riewkhuid bneng, ki rwai, ki mane, bad ryngkat bad kata ka burom kaba khraw ba U Jisu u wan ïa ka ban pynpaw ha u Ïoannis. Hadien kata u ong nga la long ha u Mynsiem. Nga la ïohsngew ïa ka sur bad U Blei u ong, to ale, to wan kiew shane. Une u Ïoannis u don hangne hapoh khyndew. Bad utei U Jisu u don hangtei ha bneng. Ba u ïohi ba kata ka bneng ka la plie wang, ka jingkhang. Bad hadien kata u ong, te nga la ïohsngew, to ale, to wan kiew shane. Nangne na khyndew U Blei u ong to wan kiew shane, shatei sha bneng. Bad hadien kata u ong nga la long ha u Mynsiem. Lok ba ïeit, haba ngi shah ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid, ngi shah ïa ka jingpyndap ka jong u Mynsiem Bakhuid, ki don ki kynja vision, ki don ki kynja jingïohi paw, ïa kaba ngim lah ban ïohi da ka doh, ngim lah ban ïohi da lade da ka doh ka snam, hynrei da u Mynsiem jong U Blei. Pynpaw kiei kiei kiba thymmai, kiei kiei kiba kordor, ba ngi lah ban ïohi ïa ka bneng, ba ngi lah ban sngewthuh ïa kata ka jingkhraw bad ka jingmaïan ka jong U Blei ha bneng. U Ïoannis u ïohi kaba kum kata. Bad hadien kata u ong to ale, to wan kiew. Bad u ong te nga la ïohi ruh ïa kata ka bneng kaba don ka khet ka jong U Blei. Kata kyndit kyndit haba u la long ha u Mynsiem, kata ka khet ka jong U Blei ka la wan paw. Bad u ïohi ïa uwei uba shong halor ka khet. Bad uta u dei U Khun U Blei U Jisu Khrist uba U Trai. Ïohi ba ka khet ka don, bad ka don kata ka jaka shong ba U Jisu u shong. Ba la pynkyntiew ka jaiñkup kaba lieh, ka burom kaba khraw ka jong U Kpa. Bad nangta u ong, te nga la ïohi ruh ïa kitei ki jingthaw, saw tylli ki jingthaw kiba im, kiba don ha kata ka khet lem bad U Jisu. Bad U Jisu u paw kum uta u maw uba rem dor, maw emerald, lane u maw sardius, maw jasper, ka jingphuh, ka jingphyrnai, ka jingitynnad kaba kat kata. Bad ïohi ki saw tylli ki jingthaw kiba im. Kiei kitei ki jingthaw kiba im kiba don ha kata ka khet ka jong U Blei? Nalor kitei ki 24 ngut ki tymmen basan ba u ïohi ba u shong halor ka khet. 24 tylli ki khet, 24 ngut. Phi lah ban mutdur ïa kaba U Jisu u ong, jar uta uba jop, ngan ai ha u ban shong lem bad nga ha kata ka khet ka jong nga, kumba nga ruh nga la jop bad nga la shong lem bad U Kpa jong nga halor ka khet ka jong u. 24 tylli ki khet, 24 ngut kita ki tymmen basan. Bad namar kata hapdeng kata ka khet don saw tylli kiei kiei ki jingthaw kiba im, kiba phyrnai, kiba itynnad bha. Ki don ïa ki dur kiba don ïa ka jingring dur, ïa ka jingmaïan ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Kawei ka dur kaba nyngkong ka dei ba long ha ka dur ka jong u sing. Une U Jisu ba don ha ka khet u paw ki saw tylli ki jingthaw kiba im, bad uwei u long kum u sing. Kata ka dur ka jong u sing hi ka kdew ïa ka dur jong ka jingkhlaiñ, ka dur jong ka bor kaba U Jisu u don. Bad namar kata U Jisu u la khot u sing jong ka Judah, lane the Lion of Judah. Namar kata une u sing, U Jisu u la khot ïa u sing, u sing jong ka Judah, ka kdew ïa ka bor, ïa ka iktiar, lane ka authority kaba halor duh, ïa kaba U Blei u la ai ha U Jisu. U Jisu u ong, U Kpa u la ai ha nga ïa ka bor halor ka bor baroh, halor ka bneng bad ka khyndew baroh. Namar kata nga la ai ruh ha phi ka bor ban ïuh roit ïa ki bseiñ, ïa ki ñianglar tham, pyrshah kaba mut ïa u Soitan bad ïa ki mynsiem jingdum. U don ïa kata ka bor, ka dur ka jong u sing. Ngi mane ïa une U Blei jong ngi, ngi mane ïa U Blei uba don ka bor. Nangta kaba ar, ka dur kaba ar pat, ka paw ha ka dur jong u masi. Ka dur ka jong u masi ka dei ka dur masi lur, ka dur jong ka lyngkor, kaba U Jisu hi u wan sha kane ka pyrthei ban shim ïa ka lyngkor ka jong nga bad jong phi. Ka lyngkor ka pop, ka lyngkor ka jingïap, ka lyngkor ka jingkthang, ka lyngkor ka jingsngewsih, ka lyngkor ka jingpang, ka lyngkor ka jingsngewdiaw, ka lyngkor ka jinglung mynsiem, ka lyngkor jong ka jingkthang. Baroh U Jisu u la shim ïa kaba kum kata halor ka met ka jong u. U la bah noh ïa kaba kum kata. Namar balei? Kane ka dur jong u masi lur ka dei ka lyngkor kaba U Jisu u la wan ban ïap bujli, ban ai da ka lyngkor kaba jem ka jong u ha ngi, ban tyrwa sha ngi. U ong kumno? U ong, hikai ruh na nga, naba nga long ba lui lui bad ba jem nud. Namar pat kata ka jingkit jong nga ka long kaba jem. Ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad kata ka jingkit jong nga ka long ba sting. Namar kata phin shem ïa kaba jahthait ka mynsiem jong phi. Ka lyngkor U Jisu ka long ba jem. U ïa bujli noh, u shim ïa ka lyngkor jong kata ka jinglyngkar, ka jingtim ka jong nga bad jong phi. Ka dur u masi lur. Kaba lai pat, ka dur ka jong kata kaba paw ha kane ka jingthaw kaba im, ka dei ka dur u briew. U Jisu hi U Blei, hynrei u long 100 na 100 U Blei, hynrei u long ruh 100 kum u briew. 100% u briew hi. Namar balei? U wan ha ka dur jong u briew, u shim ïa kata ka dur ka jong ka jinglong briew. Paw ruh ha kane ka khet ba u long kum u briew, namar u dei u briew hi. Bad namar kata u wan ha ka dur jong u symbai jong u David, ha ka Mary bad u Joseph. Bad namar kata u sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Balei ba kane ka jingthaw, ka jingsaw tylli ki jingthaw kiba im, kawei na kine ki paw ka dur u briew, namar ka dur u briew ba U Jisu u don, u sngewthuh ïa ka jinglong briew ka jong nga bad jong phi. Kano kano kaba don ha nga ha phi U Jisu u sngewthuh. La ka dei ka jingpang, la ka dei ka jingsngewsih, la ka dei ka jingkhuslai, la ka dei ka jingthait ka jinglwait, la ka dei ka jingtlot jong nga bad jong phi, U Jisu u sngewthuh ïa kaba kum kata, namar u la wan ha ka dur ka jong u briew. Ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpang ha ka met, ïa kaba U Jisu la dei ban shah sympat, la shah bom shah tied, u sngewthuh ba pang ba nga bad phi. Phai sha U Jisu namar kata. Ngi don ïa U Blei uba kum uta. Kaba saw pat, kaba khatduh ka dei ka dur jong ka pukni. Ka dur ka jong ka pukni ka dei ka dur jong ka jingïohi jngai. Na bneng ka sahit bneng ka pukni ka ïohi shaduh sha trai jong ka khyndew. Don ki mrad kiba rit kum ki khnai, kum ki rabbit, kane ka pukni ka ïohi. Namar kata, kane ka dei ka clear vision, ka jingïohi jngai jong ki khmat ka jong U Trai jong nga, U Jisu Khrist uba U Trai. Une u ïohi ïa nga bad ïa phi, la ngi la jngai na u, ngi don jngai na u katno katno ruh. Hynrei kine ki mrad kim sngewthuh ba ka pukni ka ïohi. Kynit kynsan ka wan, ka kem ïa ki. Kumta nga bad phi ruh ngim sngewthuh. Ngi nang pyrkhat ba U Jisu um ïohi. Hangno phi don? Ha ki krem, ha ki kroh, ha ki jaka kaba dum tam jong kane ka pyrthei. Ki vision jong U Blei, ki khmat jong U Jisu ki ïohi ïa nga bad ïa phi. Bad u lap ïa nga bad ïa phi hangta. Kam pher la phi jngai na U Jisu. Ngi la jngai, ngi la lyndet na U Blei. Ki khmat jong u ki ïohi ïa nga bad ïa phi. Ka don ka vision kaba kum kata, kaba ïohi jngai. U lah ban kem ïa nga bad ïa phi, ban lam pat sha u. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Paw ha ka dur jong ka pukni. Ai ba ngin phai sha U Blei, ngin ïaroh, ngin sngewnguh ïa u. U Blei u long babha. Lyngba u Khun U Jisu Khrist uba U Trai. U Blei un tyngshaiñ ka khmat ka jong u hapdeng jong ngi. Un da kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Lada phi kwah ban ïasyllok ban ïaduwai, phi lah ban phone u number. U Blei un da kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat lashai kawei pat ka khubor. Namar ka burom ka jong u. Amen and amen.